Shubor nakaslem jong unong san hima. MLA jangka mau hati constituency uba Charles Marngar mentakas ni ulalet banjurep yaki lightly ki jaka Aijing Sumar jangka than bakenthop yaka Maulasnai PHC ka Thadrang Health and Wellness Center badia ka terso sub center kumshi benta baneshemhi dalade yaki jingduna jongkini ki jaka Aijing Sumar bar ki jing baki nong tre ki yakendo hakane kisni uba Charles Marngar ulalum jinyalang ru yaki nong yalam shnong bar ki bor ka kot ka khya banya phliu jingmut na ka benta ban penbha yakaru kom Aijing Sumar shaki patba hakane ka jingjurep lasakhi ru daka jingdan ringkat jongka Ayushi Pradhan ka IAS na ka office jong UDC Ribhoi ka Dr. AR Marak ka Additional District Medical and Health Officer ka Ribhoi District uba Boxstar SM u Program Manager badekmi yaki lightly ki block ka Ribhoi kinong yalam shnong lembat kiwe de habakran jakila pathai khobor hadian ka jingjurep yaki teki lightly ki jaka Aijing Sumar uba Charles Marngar uloong baka jingjurep menta kasngi kade ka bakhamper na ki jingjurep ki ba ulapelong hakipor ki baladep kum UMDC ulai thoru bahaswa jongkane ka jingjurep ru ula deptip lupa yaki katu kani ki jing bakine ki jaka Aijing Sumar ki kendo barha kane ka jingjurep ula nang tip shushu sakiwe kiwe de ki jing kat ba na kalyang jong u onile ban penbiang yakini ki jing don kam kat ba ki ba ukot borling ba ka scheme MLA badia kiwe pat ki benta u haban ra shaka sarkar jilla ban pen urlang yakini ki jing don kam nak benta ka jing mentoy jongki pat ba nong shong shnong jong ka than uba Charles Marngar ulapan pauru ya ka jingdan kam ban penhe shushu ya ka Maulasnai PHC namar ka jingnang roi jongki padba nong song snong halor ka jingdan kam bandon ya ki kali kit nong pang bat kiwe de ki jingdan kam ki bana ka liang ka jong u unsa shimkhia bat ka sarkar jilla na ka benta ban penbit penbiang ya ki tiki jingduna bat ki jingdan kam na ka liang jongki nong yalam snong bakan thop yo ba B Sotun u president jongki sunjuk ki rang ba snong border area bat uba aibok dang saring urang ba snong ka Maulasnai kilapan pau ka jing sngo kemen banya don benta ha kate ka jing yelang kabala lumlang dau MLA ka than uba Charles Marngar haringkat ka jing don ki bor penya district ki bor ka kot ka khya na ka benta bani krane ki mat kumno ban kintiu ban penbha shu shu ya karukum Aijing Sumar shaki padba nong shong shnong din manglai kan ba UDC ngala tip shu ina glen dong UDC ula ai ka jukun tip sa ki department concern bangi de banya don man aksi ni jika jingwan jong am aksi kaya peri na giway pat ki bangabisit menswa abisit menswa akabang naglong dang kum MDC ko por yadai ka jinglong MLA ka jonga bat ka jingdon jonga ka sarkar ala pandai kerpang gini kesingi banwan bisit banwan ban jengo yaki atli ki sub center bat ya kane ka PHC so bangan wan ru lala sutu lupahi katu kat ni ki problem kibakum ka PHC ni kendung iman. Tiyan ray ke jingwan jong am dagasi. Nalor ki bangalatip. Kidang don su kiway ru ki jingtip ki bangatip dagasi. Abang wan sub center mane terso. Ila itu yang kita jingnya. Wan hapo tarang ki itu yang kita jingnya. Bat kamtam hang ni hapo PHC jong. Nakaliang i doktor mane ngilai syong kamera jong i. Ngilai keren sibun ki eki syabang ginawan akan meeting dia session part akan dikupor apan pau ke jing sukmen ke bakrau bangila bani don langkat ne dikupor beli sibun ya kepor ke bukor don kujung pi tementa kasngi ka South Tarik Julai arjar pusan ngapan pau ke jisngu ke bakrau hakaba nilayo ban ya keren sibun ki eki habai de bat ke jing jong pa ni sung sinong habai de bat ka kot khia teng ai ke jisngu ke bakrau khamtam ya MLA Bron Buram Jungi Isri Charles Marngar ibal don ka jingit kli bakrau ha nagbanta ban pej na menta ka jing ka bangi kendu kum ki pan sung shnong ai sungu ya ka office mane department jong ka health department ki balawan na menta ka singi namta ban ya kren ban pej namta ka jing en pej ba bat kum juru ka sungu ka le chaki tong ba shnong ki bala don lang ne ban pen pau ya kata ka jing ka ba ki ya kendu habai dai bat ka department jong ka khia habai hapok kanika PHC jungi takumba nilai keren meneng don sibun ki jing mo kata kadina du himan power bat kumjuk ke facilities ki ba ni ban penbiang nam tak jinon kam jong upai nong shnong kinong sitom bat kumta te nadu ngi habang
orang yang ketang duk ki ambulans ki medicines bat kemju ru i doktor mo ni don ngim don doktor MBBS ang ne tisha ka don sha ka jing ek ba kraw nam ta ki nong shnong ki jongi tandai lang ba jong ka ne ka sngi ka ba ha ka jing wan jong i MLA dan buram jungi harangkat ki DMHO bat kiwei ki nong yalam ki badai pej de kimi nam ta ka ba kamiat ni dap isman ka ba kraw bat ngidon ka jing kermen ka ba kraw balang ba ka jing don ka jong wan ka jong ki menta ka sngi ka ai ka jing kermen nam ta jungi bat klempep ngi ngej scam ru ba kanam slam shu ka por bang sayo ya i doktor i badi ban pej na menta ka ne ka malos nai PEC jungi ban ai ki shikri nam ta upai nong shnong bat kemju ru ya ki jing don kam ki bang don kam hapok ka ne ka PEC ki jungi tangki ne ka deng ka jungi Jongi sokmen ba mentang sengi ngila pendap ia kenika inspection ke jongi ha ki sub center bat kenika PLC te ngi layo banyawan lang kat ba ki district medical and health officer jong ka Ribuai district ka juga poru bat gue naki ADC IS officer harkat ke jenga don lang ki doctors ki staff jong kini ki sub center bat kenika PLC ke kejengwan ke jonga ban nakamentakan ni ke inspection ngala sedang mana step nang tina terso sub center ke kejengwan jonga hang te ngasem ngalap ni ba kidon katukat ni ki jingdon kam ki bakerki ki bakum ke sub center ki ladon kam kerki kawai kedai hagbede bat ka PNC kini ke PNC kedai ke ba hadin balada ban khaklung hadin balada ke delivery kemutkin haban ra syakta ke kamera ya hadu mentang kimpat don te kani kedai ke badon kam kerki Yenang ta pada kidon ki jingdon kam kum ki waiting shed, ke jingdon kam ki toilets, ke jingdon kam ki fencing, ke jingdon kam jong ki kidon ki equipments ki ba kidon kam ha ketika pi ka sub center. Tinga sukumen ba habangawan nang te ngasyam ngalap ba ki staff nas ki staff jong ketika sub centers ki dei ki ba IT sisai ka kam wala da kedon ki benta ki bajangai ki be haplet shudu sa bordaru kai ngai i ka dedication ka jongki ka system ka jongki ka bangi hab ban ai ka jing songu ka jing ero na ka banta jongki te bade ba ki jing duna ki badan ha ka sub center sangte na kaliang ka jonga ngalo note down ki barok khoj bat kini barok ki problems ki bangala ka bor ka jonga ko mle kat bala ngan senang le no bat idan pade ki banta ki bang hab ban pensengo sa ka sarkar ha ka bade bat ki jing e ka bakimat ki kendo inga sukemen manglayo banwan ru atharang sub center ke jingwan atharang sub center hangte ru ngi iba ka manpower ngi biang ngi dunatang iwai but taw de lab technician ngi dunatang iwai staff hangte ye nangta de kijing duna hangte ru kidan he kidan kenre nga sukemen ba ki OPD ki biang labor room ki biang ki machine ki biang nadong sedong ki biang lon kenre tangkawai hangte hapo tharang sub center ka ba ngila don makna kani ka labor room ro re hadu menta kimpat don ki bawan ban khaklung hangte te ya kataru ngila da bani discuss bani kren bahabat ki nong yalam sno bat ki longkimi ki asha ki bay don hagani ki meeting matagasngi balakum no kum noru ngin pen sotho ngin pen shai bat ngi hab ban bu khambun tli ki awareness program na ka benta ba ki longkimi ki noan ban khaklung nawar kumbalong hadu mentahi kidan ki bawan kha hapo ke sub center hangte hapo terso kidang sedang menjem senem benai Oktober ti kumbakat prangut tang prak nai tili ki benai ki belakha khlong hangte galong sukses bat ki shat ki klan ki long kemi ki khlong ro jen re hat harang hadu mentam padon te kumunong mi khmat nga sode ban khot ban wer ro iki ha jog apor bakin sobha ki long kemi be bakin sobha banwan sa hospital ban kha khlong bat kidon ru ki jing mentoi ki ba ki nong kha khlong ki long kemi ki khlung ru kiyo ke jing mentai ke bana kaliang jong chief minister udon ke skim ke bakapang ke bawla penmang na ke banta jong ki ke khendiat pade ha ke baide bat kani ke PSC ke de ne gewai ke PSC ke blaslam ha nadu ka snam khat khandai spa prapu khandai kini ke building sila sna nadu ka tagasnam tingi i kal jing nang sator no kini ke building bat menta ke renovation ka ya ke henrai ini thu ipi ba ke jing khapnya namar ke population ke jungbun breu kala nang bon kedon ke jing khapnya tingila don kam lakum nokum nor banyo extra iya kane ka additional building jong kane ka main building jenang tade ki staff quarter kumbolong menta kimlong shu hangni jenang tade ki wai ki jing don kam ka ambulance lakum nokum nong ngidang don kam ni
Te bat ka wei ke problem ke ba ngi mat ngi kendo. Kadai ke jing bom don doktor. Kadai ke jing bom don doktor. Te kani ngamnang banong yenongan kendo. Naman haba ke sarkar ka yok sngo badon kam doktor kalapa. Dang hagi nigi benai belade bro namar ngi don tang ayush doktor. Hagi jing syai ayush doktor isong tang OPD mensni. Tenrai ini ayush doktor jongi mental asal meran rubnai haban ko barlut ya ka kam jong i MBBS doktor ru. Te ke problem kalong ba hadin ba ka sarkar kala thung ru kidon gi doktor ki bum tre banwan banjai. Pi hakini ki benai belade bro kala jagam ta. Te ke jingi kendo ga jongi mental singi kalong ban kran halor kataru rengkat kinong alam snong rengkat di staff na di hospital. Te kani ke de ka kam ka ba khia e ka ba kirki e ka ba kum ka PSC ngila dom ka immediately ngi haban yo no iway doktor MBBS hakani ka hospital ye na kaliang ga jonga ke e ka bangade banle kalong ba dan sim ye kene ke kam ka ba kongsan ka ba khmat e ka yap ka im jong ki pai ba kloi ka bala na kam ta ba ke jing penbiang doktor hakani ke PSC di kita ki degi kinjat ki banga kwa ban itu te ke meeting kalong ka ba sultanat adu kata-kata kamde tang bangwan ban inspection re kalong ru kum ka awareness program ka ba kidan gijing bom sotu gijing bom syai ki skim gi bapher ki ba sarkar ka ai ge penmang nak mata ki nong song snong ro ngila yo ban ye gran ban share hang de ke skill ba doktor leng ba district medical head and health officer jong ke district ge jongi tingi ai khublai sei sen pat di gerang ba snong sinjuk gerang ba snong bat borok ki staff ki asha ge jongi ki blayawan segene ki meeting bat ngekremen skam ba kani ke jingi kendu jongi mata ski kan long ke besesok bat kan long sisa ke jengku nak kam tak pai ba long song snong jong kene ke dong ba ka than ke jong Ka sengi ke basuk ke kemen hagani ke por ke ba na kalian sui ke rong ba snong baro ki bahap hapo kenika maula snai PHC idon ye kenika meeting lang ba kaching konbin dan ke balalum da u MLE chungi ka mau hati konstruksi ba sya semrenga ilayo ban ya swa bangin perlong ye kenika meeting ilayo ban ya syong bat doktor hapo kamera cu doktor bat doktor ila ai report ki babun na kapenta ki baro kicing duna cung kanika PHC tahdin balade bani kran be doktor nilayo apan perlong iki meeting ke belengkot hapo ka ni ke kamera je ipen pau kicing sukuman ba nilayo ban ye simbenta ban ye kran na kirong ba snong baro ban penbah na kapenta cu kanika PHC hibro kawe ban bakanika PHC kala ban ai kicing sekri de kicing kran mena kalong ba wei kicing kalong ba nomor bahak kanika PHC maulos nahi ki doktor MBBS Kimdon idon i doktor telang ibade i doktor Ayus de kicing kran mena ban penyo arngut ki doktor kiban long permanen ke banta kanika PHC nang ba kanika PHC kan la ban syakri ya kanika dong bat kathan chungi kamtam kanika PHC ka ha ban pej yaki babun teli kisnong ki don khat pra teli kisnong ge bahap hapoka bordar ide ni aru singero na ke banta kanika meeting bang i ba ka meeting kalong ke ba sukses na ke banta si kran baro dapat ngi pen pau ka ching su kemen ke bakrau na ke banta chingi kum ka sencup rong ba snong na pok budar ire ka bangi don prat ligi snong bangi lang ba ke report bi doktor ila ai ba ka proposal ke ila de banru bat ka don ru ka singkular hapo chung kanika proposal ba ki snong budar kin yo ya ka sok sentar ka we hapo umat bat ka we hasabuda kebar kelong ke ngi pen pau na kalian su snong budar meneh hakmat su dor warhi UMLE na kabanta kicing sing bordar ul ai kicing kular ba un pelai no bat un ai no ya kawe ka ambulan na kabanta ki khat pratali kisnong bat kene ka ambulan kirong ba snong baro cu bordar ire hitil ya yakut ba kadeban yang ba hapo sabuda tene kalian sungi ka ki
rong ba snong bawan na po bordar iriahi pan pau do kemen ko kraw na ko benta ka bangio ikan meeting pan ya slok pan ya tei na ko benta ki chi e chong ka nika PSC hi pro ko bat kham tam na ko benta chungi kino chu snong ha bordar terung tang kini kintin ke ba lekot ha kini ka por ngange scam pan ngi kremen ru baki ki mangla de pan ikran ha kini ka por ka sorkar ru kan ya rap ban simlem ki kini nak bertaj pernika PSC cuni ke ba sa hakan dong serot bat ke bakado ngakwa ban ong kumni ki ai baro ak mil rep perkan kalong ba ke sarkar kan hap kmi indong tre hapoganik PSC ki dei ban sim ki cingkit kli namar PI baka cingpang hi kam dei ban kam dei tang mensengi cingpang hi ke barbor ke kamcur melmit bat kam tam na ka banta ki nongkha ki nongkha hi men sengi baru sengi kim su ti dala men mit ki su te bon sin habang iwan hapo kan ga pi si pat ban yo ik singiram na ko benta ki nongkha ni iwa hapo pi si don doktor dawan kitchene sapo maulus na pi si laha ban penkelan no ki sya bhoi rembong la dai soi ka cakap ai cak sumar ni ibu ik singkerpat ba na kalian cuk sarkar kan bu lem ye kenika benta ba hamul snai de bandon ki doktor mensengi bat men med baru ar so kunta ki de ban biang ki doktor